Pelaju perkhat, kumno bangin la bat penmi iki ten riding so nyamtra, ki basyat baklan, tang dak ba penerkam dak ki but ki bakhod, lani dak ki but organic bangi ong kitin nongway. Ni la bat penmi iki ten riding so nyamtra, ki basyat baklan, ladangi persyang ban but iki jing hikai, na ado kapor bakidang red, tak ado bakilasan. Dia kubli shibun ni pui baro kinong page bat snap ikani ka program ka podcast, ni pliang subhasa ni pi, hakani ka por nga ubay siya imli farm manager ni po Krishi Vigyan Kendra East Castles lemang rangkat pat i kong Ivan Rihun lingdo ibadi subject matter specialist jang horticulture ipriam sobah chakani program hakan si ini akran syapang kata ka organic nursery management ya uding so nyam teralani ka jingpen kre ekibot bat ki kam ki badi mele ban penmi ikitan riding so tang da kabut ki bakhoj dan organic ipriang sobah pi kong Ivan te ko machuk tik jingmun ba basdang ya kani ka mat ki bangini kana resi ngashka un bu in wijikli api kumno nginjet nadu baksedang mo nginjet ikjaka ha ka bangila ban penmi ya kita kitan riding so nyamtra ki ba le da kabut organic Kubli shibun ba Baisha ba pila pediang yang ngasyak ni ka podcast mo ni ko pod ti hakan ni ko pod wa ingkren chapang ini kitan rai so nam tra ti ka we ka mat ka ba kongsan ba ka ba ngi di ban bu jing mot ka long ba habang yijit yaki jaka mo ban sarai kini ki ding so nam tra le ban penmi kini ki tan rai ding so nam tra ngi dei ban jit da ka jaka ka balat ni ki khnyang jingpang bat ki khnyang lamar ngi sutu ba u tan rai so nam tra udai u ba kloi ba ban kampang mo de khamtam la da ki dei kini ki viral diseases kita ki jingpang ki ba panra le penya bit de ki khnyang tingi dei ban jit be da ka jaka ka ba khuit ti parlok ngila sotu ba banjit ya ka jaka ba in pensan la ingin penmi kitan riding so ngidi besotu ban wadi kita ki jaka mo ki bakhot ki balat ni khnyang ki jingpang tekni ki kam ko baning kong e ba di banle akapor bangi persyang mensna ya kata ka jaka penmi tan riding so ki bakhot ki bagbasat baklan tingas kwa bu ko jikliru kong haka ni kapol ngi namar baga di ka jaka ka bangi haban penmi kitan rai kadan kum kata bagi ongka rootstock block ani ka jaka ka bangi pensan ya kitan rai ki bangi pendenkam syapo alani ki bayat hatiban ka khando hakaba halor pat ni penisno ya uding so ubangi kwa ya kata da ka bangi le ka grafting lani ka budding tinga kwa ipi kong ba pinchu pensai company ya halor kata ka rootstock block kubli shibun ba ya kata ka jingkili ki jong pi mo ka de ka badan kam ha di ka rootstock block ka de ka jaka ka ba ngithung ye kini ki rootstock mo jong ki variety dan jong kita ki jai ya pakin saitam ti hakini ki jaka ngila aban yo ye ki so ki ba na ki so apat ngila aban yo ki shieng mo ta ki sambai ti hak rootstock block i pendan kamben daki spo mariang le kita ki organic mo ka rukam rap organic ka ba khuit ka bam dan kini ki jingkhle jong ka ni ka sbo karkhana ti lada gimla apan ban yo de ki sambai ki ba khuit le ni ki ba khlam penmi lingba ka organic tingila pa ban shim de ki sambai ki bangi penmi hi henre ki ba khlam pat ai pat ka ni ka sbo karkhana ti henre por bangi penhe pensan pat ide ban ken mau ban bo ya ka kendon kumdo ban penhe pensan ni kini ki tenrai tingis ngotu hakta ka rootstock block ma idan kami kitan rai ki ba tibian ki bangi penmi akhndo kenang bangin yo pensno pat yo tenrai ban penmi iki so ka monstu ti akwa bu ni jikli api na ipat ngin yo ya kita ki tenrai mo bat akan urkam bangin jet ki jat tenrai yu bangin pentarkam hakta ka rootstock block yakini ki rootstock mo gi haban jet kerpang yaki dai long haba shim kini ki rootstock ru gi ban shim na kita ki rootstock ki ba gi sutu banya ha ba kesun bedang ha tu jaka mo ba ka we ka long ba khongsan ka long ba ki dai ban long ki ba la banya de prasha ki khnyam ki jingpang dunne la da yo ki khnyam ki jingpang ru ki la ban ko biang mo ti da ka banta kini ki khasi mandarin uni o so nam tra khasi kini ki rootstock ki babiang bha kini ki ni kinja so jau khlau kum ta u raf lemon mo nang ta udon sa uta urang pun laim udon uta u karna khata udon uta u volcariana bad ngashukwa ban hang ni ba lada ka jaka jong pi pan ka de ka jaka ka baju yo bhai ka jingpang yap yong ba lada ka de ka jaka ka babun kini kina matuts mo kita kiwi ki ba don hapok khando ki bangim la i de ki khaman ki bangin hap pet lingba kini ki microscope lada ka long kumta ka jaka ka jongi ngim dei ban pendan kam da uni u raf lemon la diu ta sa jo khlang ki de ban kyar ngi de ban je no do we pat u rootstock te ketu kala syai kalau long ka babiang ba ka jimata jong pi kong ban sutu bang ni
kijat tenrai ki baya hab ki di banlong ki balaban sya ka mariang lani ki baya hab ka mariang ka bangi jin bat kum juru bi don ka jinglong balaban sya ki jingpang mo bala persya tikini ki kita ki rustok ki ba ngilan pendan kam haka ka keper ke jongi ti haka bide pat mentang ni kesin zaman sedang mo ngila tip yau jat tenrai yu ki sembayu bangin jit tingi haban pen krep pada mentaya ka jaka sara ke jongi lani kandur sara tu kum nungin setang malai ka kong ko aban pensyai hang ni mo habangi ko aban sarayo uni tenrai ni sembah sat nam tera ngi hab ban shim atli ki jaka sara kata ka bagi khat khati nong we ka primary nursery lani kata ka jaka sara ka baningkong bat anda ladap nang tapat ngira haki secondary nursery lani kita ki jaka sara ki baat ti haka primary nursery ngila ban bet ki sembah haki bun lani haki ni ki khiu lani ki khra kong pila pet sngo yangi sipang kita kisembai ba kita ke jaka sara arjat mo ka primary ba secondary bagi kita kisembai ngila ban thung haki bun lani hak ta ka primary nursery ta pila on patai kong kumnu gani ke jaka primary nursery ka di banlong kabaningkong mo habangi ong taka primary nursery nga ong meneng gila batung hakibun ti kini kibun kidei banlong kibun kibajrong komba shimita lani shimita shiteng mo nang tapat nga ong pimeneng gila bantung lesi hakini ki kinjatri ru mo na kinjakra ti ladangi penun kam de kitri gila ban shim de kini ki plastic tray ki badan ki tliu na try mo khanang bakan duit ka ti hadian katapan hakini ki plastic tray ngi pendap dak ki media lani ki jingkhlek khando mo ti kini ki jingkhlek khando ru kidei ki badap sumar lupa dak babu eki haka jingshit kerang jong kasgi mo bantang ya ki jingpang lani ki khnyang ki bala bandan hak tu khando ti hadian katapan ya usembai ngile akum nu ngi haban kershut ya usembai ngi kershut la si haka lani ngi laban kershut da u depe ngi kershut ya usembai khnang ban lai na usnam ti anda la lai usnapan ngi ban tha yu sembai ki jakaba khampangat ti haswa ban bet yu sembai ru ngi ban sumar shau sembai ti kumnu ngi sumar sembai ru ngi pendan kam da kataka bijamril lani ngi pendan kam da kataka trichoderma lani ka pseudomonas fluorescens bat ka jing pendan kam ni ka yakini ki jing khlek kalong mengishim kumba 10 gram mo ban pendan kam ban khlek ban penyedai bonu sembai khnang baun light na kini ki jingpang ti kumba omentan de ngi haban penan kam kini ki trichoderma ki pseudomonas fluorescens haka jingkhle ka ba san hadu 10 gram na banta kilo u sambai ti ladai ko penan kam pa mo de kini ki we pa ki jat ni ki rugoi ki rukam ban sumari ki sambai ngila aban penan kam da kata ko umpnyang clove oil mo ni u umpnyang jong ulong nang ta bat ka umpnyang cinnamon biki ong mo ngila aban penan kam de kini ru ban sumari ki sambai tingiri ban bo jingmut buruk ba ya usambai ngim de ban penslam ban bet ngiri ban bet no mandor hapo shita yo ko ban ngiri ban bet usambai anda ngila dap khlong u na u so ti ya ka media mo ta ka jingkhle khandoru haswa bingin bet pa yo ni usambai ngidei ban kumba ong menemo ban pelai na ki jingpang na ki khnyang na ka basang hakasgi ti ngidei ban le ekani na ka basang ya ka khando hakasgi kumba arsngi pura bat ngidei ban tap ru da ka plastik yong khadang bakan khamne ka jingkhloi hapo ka khando ban yap ki khnyang ki jingpang ti ngila ru ban le da ka ni ka steam mo ngila ban penyai da ka steam na ni da ka jingkhloi hau khanang ba kin yap ki khnyang ba ki jingpang haka khando ti hadian katapat hadian bing adap sang moy kan ka khando ngila apat ban jren sadaka trichoderma ru ya ka khando ti ngi jren ya ka khando khanang ba kin lai ki jingpang khamtam ki ni ki jingpang fungal diseases bing khat mo kita ki jingpang pun ti ngi jren pat da ka bakhle kumba 10 gram ka de ka trichoderma haka shilitar ka bat ngin sa jren ya ka khando ti khamtam ha ka por bangi suthu ba jor ba ki ni ki jingpang haka khando ti ladangi saraya ki taki sembai mo ngibet haki bun lani haki tre don ka jingai na ka jingjili sembai bangi apat penbiang kong hoi kata ladang ngibet haki ni ki yu mo ngila bet haka khando hapo bun ka bomut ti ngide ban bet iki ka jingjili ka balong tang hapo shi ka bomut 1.5 cm mo lani r cm ka bomut tang hapo shi hi dei ti nang ta ka jingjingai pan uwei ulan sha uwei tang 10 cm ka bomot tang ani r tam khandiat ti uwei u sambai sha uwei pat ru ka dei tang kumba san cm ka bomot kumta hapo
ong no kum no hapo aran shi hi dei uwe sampai shu uwe hapo aran shi te uwe ulan shu uwe pat kumba ong mo hapo kan dei no hapo sau in shi mo te kata ka bagi nak bende hapo ki bun te anda ladap pat ban bet yo sampai tak dak kendau nang ta yang sai patang malu mala Tinggi sutu ba adi ka tu ko ni por ki sembai kin suspect mo te ban ngi sutu ba lar ngi bot ya jing batha ha kan ka primary nursery jongi ngila ban yo sembai lan ki tenrai ki ba syat bakot ting sutu ba hadin kan ni pat ke ka kam ka babot ke de bangin hap ra let's say ki tenrai syaka jaga sara ka baar lan ni kata ka secondary nursery te phila bani thu yingi kumnung pen kre shu pada ya kan ke secondary nursery hoi ba baisha kani ka rukam sara ka baar ka dan mo bat ka rukam sara baar ka long ba ngi pen ken ria no ekini kitan rai pat mo na kani ka primary nursery lan ni kani ka jaka sara ka beningkong ngi pen ken ria ekipat haki plastik te kini ki plastik pat kide ki ba kide ban long ki ba he kumba pra la sau in shi kamut ka jing jrong ka ba pra in shi ka jing yat ka ba sau in shi ban ngi de ban pentiknaru ba ki don ki thliu haki mo kumba aran ni sau tli khnang ba kan tu ka om mo kanam lang om hakani ki plastik te ki jing khle ka bengi thap ba ki plastik ki la ban long ka khando nang ta usyam bat ka sbo ban ya ai ma shi penta lan ni ngila ban ai ka khando usyam kini ki kupit bagi ong lan ni kana kani ka snap call mo kani ki bami na ki snap call kupit bat ka sbo dia kani pat ngila ban ai mar shi benta ya ka khando ya usyam ya ka kupit bat ya ka sbo pa ngin ai kumba ar benta mo dia hadian kata pade ngide ban ngat ngide ban ra utan rai ti hapa bara utan rai pade ngide ban ken mau bengin je kitan rai ki bakhlan ngimde ban shem kitu kitan rai ki ba ngi i ba ki thie jong ki la talat te sha bengin ra utan rai ngide ban petikna ba kani ka media ka de ka bakhoi bangin ken mau ban sang share ka mo ban sang haka singi khnang ba kan lat ne kini ki jingpang ki khnyang bat ru ngide ban shem de ka media ka ba adap sumar lupa te ya kini kitan rai pat andang ila shem shwa bengin thong hakini ki plastik ngide ban shim shoy ki ngide ban sumari ki thie ki jongki taka ba pendan kam daka trichoderma lani ka pseudomonas fluorescens lani daka bijamrit bat hakanu kurukam bengin sumar ngide ban shim kumba shipogram lani shipo ml mo haka shirita ka ban sumari kini ki thie jongki ni kitan rai tinga ong ba ngide ban sumar shoy ki thie jongki ni kitan rai mo shwa bengin thongi ki hakni plastik te karukam sumar kalong mo bingi khle kata ka trichoderma shipogram haka shirita ka bat igini kitan rai ngide ban pedam shwa ka ni jing khle komba khatsan minute haka shwa bangin ra lane bingin thung hakini ki plastik te lada ngi ra pa igini ki plastik hapok ki poly house jadi ngi bu iki mo long bigi thung hapok ki poly house ngi shamba ishimpor komba tang shisnam ban long lo ban le kata ka grafting budding mo ba kini ki jing thong ru ki de ki ba light ni kina jing pang ki ba khamshat kham khalan ki ba byang ka rukom he ka rukom san ki ba be mo kini ka rukom he ru mo ka rukom jurong ru ka be kam de ki ba kedua la ni kim de ki ba dan dang jing pang di hande la da ngi thong pan la ngi bu ikini ki plastik shabar mo amde hapok poly house de ki shimpor kumba shisnam shiteng bakin long ki bala ibet bagin le yakani ka grafting ni bagin krap bagin long ki ba ibet bande yakani ka bading ni ka bangi punya sno mo ki benta ki bajam kita ki soft grafting mo ki tenrai banyak punya sno bat uni utnat uba jam ti ke shimpor komba shisnam shiteng banyak nujor bat yakaba shutung shapo hapo poly house ni ban bu ki plastik hapo ki poly house ti sakawe yang ko ban ba lada mo meneng ong dengi bu yakini ki project poly house le dengi bu yakini ki plastik hak poly house ngide ban bu iki hakum ki kenjaran san mo ki jaka bakham kenjang mde ban bu direct hak khandau ani hamadan ben ngide ban bu iki hak jaka ka ba jrong kumba shimita shiteng khnang ba kin light na ki khnyang bangi suthu ba da ki light na ki khnyang kin light na ki jingpang ru aki benai yu kong ki le ikni kam grafting ni ban
grafting berpengkrea mo. Alright. Dia yakan ni mo yakan ni ka softwood grafting ni bagi ke punya snow yu benta ya uni utenat bajam bat uni tenrai mo ka dia ka benai nai tung nai lar mo kini benai Julai August bat bengin ne yakan ni ka grafting ni bangin ya kerap mo kata ngile haki benai ina haki benai Feb March mo ki rempang lebih deh kita ki puas tu hang tu ngilaya Syai ba sipang kata secondary nursery ti ngani kata jaka sara ka baar mo bat hakan urkam ki kam ki bangi di ban le bakna bangi penlong ki dikitan rai ki ba klan ki ba syad bat ki balalong ready la ne ki belabiang man ra apa di kisyak kabri balapan krea ti lada ni yo igni jiktung ki belasan ba mo katawan sakwe perkamat hakaba ngin ha ban pej ba kita kitan rai kindi ki jat ki basisha bedone ka jinglong jong ka jat jongki bat ki balak na ki kenyang lani ki jingpang ti kani pat kawan ra ya kani we pat ka phang ka baki ong ka progeny block ti kong phila ban pensyai ngi halor kata ka progeny block bat bali kata progeny block kalong ka ba kongsan khamtam lili habang ya kran chpang usok nyamtra khasi jongi lani uni khasi mandarin khamtam lili habang ibu di ni ka bud rap da ka ba care na ki dawai karkhana bat bingi bu tang ki organic mah lat organic boleh ba baisha ta kajing kelima kadi kajing keliru kadi ke ba langkam ba dia kata ka progeny block kadi ka jaka ke bangi pin he pensan ye ki tenrai kemi tenrai ding kemi mo ngi ong ti yakini ki tenrai mo ki tenrai kemi bingi khan kini ki mother block ki mother plants bingi khan mo jadi banjit kita tenrai ki ba oi ki ba shat ki ba khalan ki bala banyele ki jingpang ki bala banyele ki jingkurdu bat ki bangi suthu ba ka rukam long ka rukam san ka jongki ka dor kadar uso ma udai ba itenat ubaya yo ba dia na ipenmi ikikuan mo kitenrai na kanika progeny block ru ngide ban petikna ba ngitip ya kitenrai ki jongki kambut ngitip ya tenrai kemi tenrai kpa deh ngila ban tip benya ngila ban wat mo ngila ban tip nang ta ngile ban tip ru ba ki de ki balong ki balak ki khnyang jingpang ki khnyang ki balak ban lek persya ki khnyang ki jingpang bat ru ki balak long certificate ka bambut la don da ka certificate mo la don da kata ka ban ong kumlu ban pensisha ban penjanai ba uni ude utau tenrai kuan ba penmi na kan di ka mata block ka ba de ka ba pakab ha ti ladangi wan ra pat de ki progeny la ne ki kuan ki tenrai kuan na ka we ka jaka ban pen he pensan hatu ka hakan ni ka jaka bagi abu perpang mo ta ka mata block ide ban pentikna bagi wan ra ki na ki nursery na ne ki jaka ki ba pen he pensan ki bala tikna ki bala itu da ka sarkar ki bala itu ki bala apau mo baka de ka nursery ka ba pen mi ki tenrai ki ba bah ban ngide ru ban tip bakini kita kita rai kiba shat kiba khlan kiba miat ha kiba namwan ra jingpang pat ha katuka mother block ti kat tu ngila lebih keren menede shpang kini ki shpang uni so nam tra khasi mandarin mo ti kumno nadu ka puar ba kumno ngi penhe pensan ngi jet sembai kumno bangi jet ya kanika jakasara ka baningkong ka jakasara ka baar kumno bangi khle mo ka khandau la di kata ka mixture kanika media mixture kumno bangi penkre ikibon kumno bangi sumar ki sembai kumno bangi sumar ka khandau tinggal ai ru ikini ki benta kumno ban jet ya ka rootstock block ka kata ka rootstock block nang ta ujai rootstock ubabha ubaya dei ba khasi mandarin ba udai ban kiar mo kumbangi ong la da kadan ka jingpang yap yong nani dan kini kina metut sekali ban kiar ya uni raf lemon ti ila yo small meneding la ekran mene shpang kata ka mother block ru progeny block ti ke kata ka progeny block ti ngiri banjit kumno ikini ki mother plants mo ikitan rai ding kemi nang ta ki progeny ki khoi ki balong ki bakumno ki banyo ki surnot ki ba pentikna bi ki de ki ba bah ki ba miat ki balak nak khnyang jingpang ba ki khnyang ti ngil apa shibun ki benta mo kumno ban suman ki mo balak nak jingpang ki khnyang ru ki ki jingkhle ina batai mene ki trichoderma ki pseudomonas kat no ban ai ro kumba shi program hak shirita ka kum ta terter ti ngangai mo ki para lok long sngap ki pas ngap ikan ka jingkran ka jongi la si ka ayo jing mentoi hi khendiat mo la da phi bot ru kala long la si ka jing rap pi ti ban ngi kermen ru mo ba nang ni shakhman ba phi ru ling ba ini jingkran ibarat i jongi phin yo jing mentoi phin yo jing bon phin na ban kampen bha shu shu ikan ka rukam ban sara yo ni semba la de ban mi ini kitan rai ding so nam tara
ti ba bai syak tharai sim ba phiru pya jing mo khandat mo ti la si kini jing kren ru ka de ka bala mo ka ba la si ka de ka ba ka phang ka ba ta ba khamta mi kitu ki ba penmi utan rai dia sok nam tera Kadai. Te ki perlok ki ba pej ki ba snap mo. Kaptam le ki tu ki ba jule ini ka kamrap yo so nyam tra. Kan mau ba ka kaper jong phi lada kadan ni kanong rem jong jinglong ba shat ba klan. Kitan rai ki ba lasan ba ki ba lajit ba ninyo apa kimi lenti ba kabri so jong phi ka pinmi ki so ki ba bang ki ba ba khambon tekan dan kam ke jing Asia dan kam ke jing tristom ru aka papi sedang ni kini ke kam ke jongpi ti ai kuble shibu ni pi I madam Aiban Rihon Lingdo I belapan syai yang I kumnu ban penne pensa ya kita tenrai ding so lani kiso nyam tra kasi ke jongi bahak ni ke pol asi kila kamduna ti la ka bang ibot ya kitu ke jing betha jong I inget skamba ki nong rap so nang ni syakman kidang la ban peniar susu ya kam ke jongki but kuble shibun pi madam nam ta kapor ke jongpi ti baru khat ki parlo nong pedro tat haduk kuai kapor bangin sikindu ba biang kuble shibun ba bai syak ti kuble shibun ki parlok ki ba pet ya kanika program tu jang im ta kasi